Kashnong kelam sangren ha ka arpatrik ya yong arjapsan ingba ka Forest and Environment Committee ha ka jinglam uba BSM li Sordar kam chairman ka Forest and Environment Committee pad uba ND Khadosau badai secretary ka Forest and Environment Committee ringkat ki pai ba nong shnong kilele benbu daki ru hapo ka klau shnong na ka benta pan pen kharoi ya ki sim kum ki maina saro bat ki ki jat sim da ka jingi trailang ki pai ba nong shnong ka ni ka jing thmuk la long ka bajam hakani ka singi na kalyang kashnong khalam sangren lingba u secretary jong ka Forest and Environment Committee lapan benayar ba sha shu ban siat ni ban penyap ya baro ki jat sem na kani ka klau kan thup ya ki siar klau ki yar khian bat ki mrat ru lada lap kinu ki blai le persha kin sha pen stom kat kum ki kendon maka shnong kalabu kum ju ru lakhang persha ban let shim ya ki sim khun na kini ki ru lewat ram. Mùi nào vui vẻ telepon ngasih ban aku belelang ya barok kumi kikat nong chok chnong chi apo yo na chnong tham sang ren ba hapo jong kahima jengam sodaship ti Iwi wan akan yaka akan ka klau ka jongi kani kadai ka klau ka baki pa temen ki jongi naduk mensua ki labu kerpang na ka benta jongi kum ikon pateng na ka benta jongki ting ikan mau ki por ke ba mensua ba kani ka jaka kani ka klau ka jongi kedang don sibun ki ka jaka ka barolong klang kadang long klang kan e jaka bangi yang menta mencuak kalong klang gidon tang ketu kan e kiding ki ba kham he khamsan ndrei kat kum ka jing yat ka por ngiu I ba menta lengba jong ka jing sumar ka jongi ba kumni kum yu I ba kiding kisit kila sedang mi kila san kumni kum yu I tikum ki khun pateng ki nong simti ya kan e ka jaka ya kan ka klau kalau adong kalau kentang jongi kum ka senong klam sangren ba menta ba kawai ke jing mut kawai jing perkhat ke jongi kum kawai na kitanat rekam apo juga senong bagi khot ya ka forest and environment apo juga senong ka jongi ba omde ya ka bagi supaniang kli ba sudah kum ne giding kum yu I hakan ka por mani don kam kat kum ka ayom kat kum ka por ba nagaliang jo kisim kido ngiu I kebekum gini ki por ki klau ki betap ki bedon habar jo gani ka lau adong ke jongi ke long ki klau ki balak thli ki balak sudah ki bedon jaka syu tang ban sena ya lagi jong ki skum ki jongki tide na kata kadau ko senong bro ka we lengba jo gani ka Forest and Environment jo ka senong ke jongi ka we na ki sub committee jo ka senong ke jongi kami penkrek na ka benta ban thung ding ban thung sit ban thung ki we ki jaj so
hapok jong ne senong bangi wan ban bu ia kini kiru jongi ko bangi yo i ngitep baki sim kidok ki babun kani ki jaka ke jongi ngi yo i ke jing jong kiru tede namar kata kadau bangi wan ban bu kham tam ya kini kiru ke jongi baki don ki babun ki jaj sim rei kham tam kum sim jongi hapok jong ka jala bangi khot hang ne ka senong sam sangrim jongi dei u moina bangi khot ya u ba kiwei ki la ban khot kiwei kerteng rei na kaliang jongi khot ba u dei moina ten kaliang jong u le na kaliang jong ki le ngamut ban ong ba u dei wei na ki sim ki ba ai jing sengai na ka benta jongi ka bangi le tre sikilum ki wa ki jongi uju ruai ha ki lentiat ki jongi ting yu i ka jing long jong u bat yu i ka jing kerdu ki jong u tede na kata kadau bakum ka senong ber ka wei ngi don ka wei ka jing temu bang wan bu ikini ru iya kini kiru ha ka di kasngi na ka benta jong uni ujaj sim jongi hapok jong ka jela hapok jong ka senong jongi bangi khot u moina bo unwan syong wan sa ban wan khakun hapok jong ka ru iya ka bangi la sana khnang kum ka senong bro ka wei tin nomor kata kum ka senong bro ka wei ngi penpau ka jing snokmen ba ila ban penlong ya kan ka wei na ki program hagar ka sengi ban wan bu ya ke di kiru na ka benta kini kisim ki jongi ki ban sawan ban khakun na kini ru jongi ban pan mento yangi bat ha ka ju ka por ngasngo ban ong ya ki khon chnong khon thau ki jongi po jong chnong kham sang rin ban nadu kan ka sengi ngela khang persya ngela mana persya ngela don ka an ka jongi bangin omsya ban siat ya kisim kiba don hapok jong ka jaka ke jongi hang ne halau adong ke jongi nadu kan ka terik ladangi lap ya uno lani kanu ubelek persya ban siat ban peniat bagi jeri siat sim jongi lani ki wei ki jajing riam long bangin hap pentrikam kat kum ki kendon jong ka senong ka den am ba te hang ne ka khlau ke jongi ngi i baki jing kila don hi kita ki jaj sim ke babon ki wei nang ta ki dang don ru katu kan ni ki yar khlau kum ki yar break ki yar nyuri ki yar khiar bat ki wei ki jaj yar ki dang don bat katu kan ni ki merat tengkhat kum ki skei ki khiat ru ki dang wan poi hang ni teng rei de na mar bangim la ban tengkai yaki bakim la ban syong sa namar baki sngoting ki ma ya ka jing penjot jongi kum ki para nong senong jong thau bat kham tam gi bedon ha kini ki than gi jongi te de namar kata na du kan ngingin om sya syu yaki ban penjot ban peniap bat kum ta ter na kaliang jongi kum ka senong ka thau na ko ga jing mot da ka jing ya manjur lang ngenang yat ya kan kam nang ni sakmat ba ek borok ya ka ba ngingi kuwa bakan om du no andre kenang san kenang roy kat kum ba ublei ulabu ban tengkai na ka benta jongi kum ibreu te na kan jonga ngas ngoban pha ya kan ga masek tang katahi dan kuwe ban benrat play sibur